day ka jing ai ka ba ka party ka ai di pai ba ka jing start ka jing champagne menta ban ong ban chuli thiet ye ki pai ba ha ka por election kum ba thiet so plang kum ba thiet jamar no te la e dei nam nei ne min shwa te suppose nam min shwa om pani ka BPP ki he spa ki le ba he re kem don por ban ka no pai ba le shong kali ki rakyat jong bai ha constituency kim ju kam don namar ki on la dei ka por election ngin thiet kum ba thiet so plang ngin thiet kum ba thiet jamar no menta te ha to ye persang ha to ye persang San Snem min shwa u deputy chief minister u Emily jangan tiang ngim ju kami ikut balik I work order minta jaman na tayo pati ngayon pala atau kita akan dari kecil start menghikayu upay ba nartiang minta ngayon snowong wat kuslay ham kuslay na marden ini to tagis kim San Snem ni kumilin tiu EU takat San Snem palalay. Kabamot ini ide tang jong San Snem yin haban klik chano Taiwan ja takat San Snem kamali scheme. Nadu arajar faham. Tahu di upat ba ko bangi ngala hikai ko kita. Haun tip bila ka jong bahot. Haun tip ru ya ka kamran jong MLA batu MDC. Atau katakan dia jingai ka bakraw. Dei namar kata daw ko kipat ba. Ni trip ba kini kiway ki party Kim ko baga PPP kan pelong meeting hayay mo siyang Kim ko baga PPP kan pelong meeting ama peran hayo mang ston namar naragat PPP ka pelong meeting upat ba unyo jikai unyo jingstart untip lot ya ki skim paro untip lot ya ka kamram jungi paro nalatip pat ba ti lae ni di badan jumut ban kai ni di badan jumut ban pre ekam business ke jong ni sekri pai pa anang ini penbiang ban tendar ne dei nama ta ko ki pai ba kiem kwa di persyang banong bagani ke BPP te kanang staman kan tho breu yem ju kan tho you know yem ju kan tho ya no henry ni pen shai ni ko abo pai ba unum liat hadita ki jing persyang banyalam magra the voice of the people party kam ju kan tho breu henry kahi kai ka pen shai yem ju smotna ban kan tho henry ni smotna ban pen shai deputy chief minister baru lokal MLA nang ni na po juai wang kuno kini ki BPP kini politics bani obot tak ada ki pen ki mo ha yo ka politics ke jongki ke David tang ke election ke David tang kata kabansyong apo secretariat nrengi ni soto ya ka politics ha ka jimot ka shisha ka jongka ka politics ka pau shapang ka por Michael Curtis habang batay shapang ka politics wong politics is concerned with the description and analysis of the manner in which power is obtained, exercised and controlled. Katakan ka politics kumno na patay kumno na yo ya kata por kumno na pinan kam ya kata por but kumno na te lakam ya kata por the purpose for which it is used kumno na pinan kam ya kata por the manner in which decisions are made kumno na shimi di rai di bapon hagani ka ri ka the factors which influence the decision the making of the decision kaya kita di bapelangi bangin shimi ka rai katakan ka por katakan ka politics kabaga police of the people party ka sloto ban ka yad ban pen sloto ya upat ba